Sugar nakaslem jong unongsan Hima. MLA kanot Shillong constituency uba Adelbert Nongrum habakren ha kabayade bat kathem Ïewmawlong kabadei kamat kabala slem bha kabakipat ba kikwa ban Pynkynriah no na katiga jaka ulo ongru balada ka Sorkar jela kadon kamon ban Pynkynriah kloi no yaki kharmator na katiga jaka kala banle yakata Henry haba pet ya katiga jaka uyo I kumbakadei tangkajingle political ha kabayade bat kajing slam jong ka Sorkar ban Pynkynriah yaki kibasyong basa hathem mator na kalyang jong ulo ong ba kum unong mi ikmat na kabenta ka jat benriu ukloy bandawa ya ka hok na kabenta ki pateng ki banwan kaban ay kajing mentoy omtang ya ka constituency jong u Henry ya baro ka way ka jat benriu ulo ong ru ba wat la ka Sorkar kam kentup lang ya u hapo ka high level committee Henry ngopher ukermen ba ka Sorkar kan shimkhya ya kanie namar kani kade kamat kabala prasnem kampat poi she shu ulo ong ba ki jat benriu khasi hashitlup ki dawa ya kabade hok ban pha weng yaki kharmator namar lada omla ban penbet ya ka issue ka bamenta kan don ka jing ka bakraw yaki longdien ban sawan ulapan pawru bahapo ka jilla kwa ba ka ying bishar ni ka high court jong ka jilla kan tuklar haman laki kam jing sya kalon kajing soling pisa klempep kipai ba jong konstitusi barkum ju ka jai benriu hi sitalup namar ngim sim na dawa ya kai ka bamlong hok kumangi hikai banginya hikai hiru ba ka hok jong kiwei akan ni ka hok jong kiwei ka hok ka jongi kan ni ka hok ka jongi takai baca te po tham Ïewmawlong kadai ka bala sa aslam ba akla sa teng plat ni isu tengam tip bakani ka government ka badan mentah tip kan le ne kam le kamar ko mga pet ngahi ka ditang ka political will Henry kumuwi na prengki responsible representative mdita jong constituency na jong jala ngangit bakani ki isu kam ditang ka jing mentoy ka constituency kanong ka jing mentoy ka jala khamtam mdita ni ka pateng mentah ri ka pateng ka banwan marada ngim rectify ngim le correction mangi ka manta kanon ka jing ka bakraw ya kalaway jong kilong dien ki banangwan timar ka daw nga yo na kala na major press media hot an pakin mau ba nga kan ka comment ki claim and do lang ko mu way na preki member jong ka high level committee rekam super ngit ka kam barang ngit scam bani comment kumong ipi ba ka basa mata ngit scam ka political will kumong na iba la shu boteng na kawi ka por shu ka por mantala ya prasnam hadin ba kani ka government present government class inchar ya jela tingang ngit scam kumba ba Preston na obrong deputy chief minister ai ka jingkren bang hiru jingkren ka bikren hapo site open haba IT ya jaka jongka Sorkar sya ka Hima kadai lo ren nongrim ka ba ngadon ka jingit ru balesi ba Preston yong ba kan suggestion bakatay ka jaka sa longkum ka Times Square kata ka di mong community ka bang angdot but kuma pukwa pan pawru ang ni ba nganban biang ngamkwa ba hani kecela jungi kadon ka Sorkar ban senchar ngamkwa ba ka honorable high court of Meghalaya kan haban tukular on every matter on every subject matter pet ya ko kabaja ni si tay po 101 ru adu bakanda step in ka high court boton borom ti ensa yu ka light of the day ban ka ka jing solve no ini ka problem ka ba upat ba unnecessary aban face ka problem Lai kaniru kadai katau ngako ban ban ini khandiat ru kadai nganu banong bakam don ka mode of convergence mo ka jingi trelang apeng ka we department mart kadau kani ka expansion of road ka bang ya yang te po laimer ka basang na po laimer ter mo kani ka forlin ti ngai bakam don kata ka trelang ka we department banjil na di badon temut ka department jong ka PHE bar ka department jongan ka ngamut kani ka jing expand ka surok ka balik NHIDCL tambut kentip apa le ka mapping kin sotu ba hey la le ti pipeline ba kanum don kanun ka problem ka ban syukurit unnecessary ban jejar pa ba ngam ko ban kan ni ta ka bantan ring kong sandu ngam ban kren kadai kham tam ya ka tham Ïewmawlong ka ngam ko pan baklai kerteng ngam ko ban ong super line nan ngam ko ban ong Panjibi line nan ngam ko ban ong super colony lan Panjibi colony kamar kani kan send a wrong message
wat adu nilai ba na po Delhi mo ki na po ka Punjab government ru kawan bantuklar hakoi par ka state ti namar ka daw ngahi sibat kum lokal mali nga ong ini kentin ba ngin penong kambi kum ka them Ïewmawlong ka ba kiti ginong sang bulan hangte ki wan lemba ka lemba ki instruction jong ka government department tengai scam baling ong di kentin ka political will namar ki dei ki government employee ki basong ti jaka timun ka ngait lara ka government hi ka don ka mon kai bamla when there's a will there's a way tinga sko panong tang ni ko shan pankot ka honorable high court kadang dapat pau biang ba ya kani ka subject matter sa heard biang ka case ka jongki but it should be based on merit tika ba ong merit temut ngar nga si mani banta on humanitarian ground ku mga jukran bo kata judge benriu community dai kandai ka por ko ban haban kren humanity komut ba ya ki para jing thau jong blai ngimla bersyukur bitang judge benriu ndai kadon ka por ngi haban kren ru na ka banta kum ki para judge benriu tika bomut on the humanitarian ground ya kita ki para nong song snong hang te po thami molong na dong kam ban pen kriya no klem pen slam shu namar ngangit ba government kanom up adu bandawan kapor ka bale si any unnatural calamities taken place hang te po thami molong le si kala banwan ka ujumai ni la banwan ka jingplo yeng dan ni kala banwan ru ka jing slayum ti manu bersih becik clear adalah dear kapor kemar ka daw so ban jati ki namar ka te kam dei te ka nong song kam dei ke jaka ka bolalong ka proper plan ka ban song kita ki nong song snong ka bamantangi pe yang te ka dei sakum ka slum ba ka dei ru ka slum ba ka dong jingma ka ba kraw kemar ka daw on humanitarian ground dong kam ban weng no ma do de ki da ka lenti kanang ba ninyo an penditanat ban penba ba kumbayong i sa preston ba lesing ngit scam ba da ka dong ka political will jong government ngin sa i kata ka light of the day kabakin convert siya ka sa Times Square. Ini i bantay mo sa pau kum lokal mali nganom song thai warang amdon ng government warang amdon kum member po ka HLC nganyay page perman nganyay budin lada 1 minute show collection nganong ong ba ki pai ba jo constituency bar ka jala kinong kibilenti nga wani banyu kchat man panbut manganum ko man compromise ya syuki bat ka laway jong kari kaumut ba nganyay beteng nganyay penembe ni ki issue hadu man dei ya kijing urlong haba kasngi kan wan ha ban la ban pen kriya ye ti ginong song snong nak ti jaka Tuwa hato ka jingkular sukar na ka por ba kan pen kriya no ikni ki basa thami molong re hadu mata kan pat urlong to ka dei nem pen bit pen ba em kum mangipay ki por balit ngan kare ki sisa ho ngadi way na pranki opposition henry habang ngali ban ur ban nam ki jono kam ji pai ba mo constituency development ngayo mo bo ni ngayo ti kamut bangan samno ngan sap jarno rei ki ko madi kadong kapor ya ban yaro government ha kale bo ba kadong kapor ra kade ban kanto ban criticize si government ru ha ban de kata ti kani ru kade hi ka bang scam ba kanum pen scam ya tak jebut pakhat ji pai ba bong ba kani government ka pen biet tengai scam gumbai sa person yong ba shen ngin sa yui tingin up community mun you inoculation but within this tenure kabang ikwa bani bakani ka them kani ka kam jok them Ïewmawlong ba sa teng la slemba la pun khoi na